ngi lah ruh ban sngewthuh ïa kaei kaba ki briew kynthei ki ïaid ryngwan. Nga khot ïa ngi kane ka sngi ba ngin pynduna ïa ka jingbishar ïa kiwei, ba ngin pynduna ïa ka kren beiñ kren khoh, khamtam ka kren ïathuh khana sniew ïa kito kiba hap ha ka apot. Namar ngim tip ïa kaei kaba ngi ïaid ryngwan. Te ha ka jaka ba ngin kren, pynban ngin ïaleh ban pyrshang ban sngewthuh kumno ka lynti ka history jingim jong ki ka long. Kaei kaba ki leh kynduh kaba pynjynjar ïa ki. Kaei kaba ki leh kynduh kaba pynlong ïa ki ban rim mynsiem ha ka jingim. Ngin sngewthuh na kata ka jingim bad ngin ïaleh katba lah ban kner ïa lade kynthei para kynthei. Te nangta kane ka kynthei ba U Trai Jisu ki la shong da ki kynta, iwei ïa sngap ïa iwei pat. Kane kaba khlaiñ bha ka jinglong kynthei ka shkor ban sngap. Bun sien ma ngi ki rangbah ha ki jingeh jingkhia jong ka jingim, shano ngi phai, sha la inei, sha la ki hynmen kynthei. Namar tang ha ki ngi sngewthuh ba ka don ka shkor kaba lah ban sngap, kaba lah ban ïohsngew na kaba jylliew. Ha kine ki por jong ngi mynta, u Pope Francis ba ngi kynmaw ïa u la sdang ïa kane ka lynti ïaid ba long synodality, lane ka jingïaid lynti lang kum ka balang. Bad kawei na kiba kongsan tam ha kane ka jingïaid lynti lang ka dei ka jingïasngap, listening. Pope Leo, ha ka shithi, na ka bynta une u snem ka shithi jong u na ka bynta kane ka aïom Lent, u la ai kyrteng listening and fasting. Jingpynsngap ïa kiwei bad ka jingshah jingïeit. Ba kane ka jingsngap kam dei tang da ka shkor, kam dei tang ka jingïohsngew ïa ki ktien. Hynrei ka jingpynsngap ka dei bun sien ïa kiei kiba kiwei ki khlem ong da ka ktien bad kaei kaba ngim ïohsngew, hynrei ka dei ka jingïohi da ka dohnud, ka jingpyrkhat jong ngi ïa kaei kaba kiwei ki la ïaid lyngba. Bun kiei kiei kiba ngi ïohi bad kane ka sap kaba ki khlaiñ bad ki kynthei, ba khlem da ong ruh, ki riew kynthei ki ithuh lada don jingkhia ne em ha ka dur khmat jong u. Ki riew kynthei ki don kata ka sap ban ksam lyngba ïa kaei kaba ki ïohi sha ka jingshisha kaba kim ïohi. Bad ki lah bha ban ïohi shalyndet. Khlem da ïohsngew ïa ki ktien bad ym da donkam eh ïa ka shkor. Hynrei kata ka jing, ba ngi ong listening, ïa ka jingpynsngap, ka long kata kaba ïohi dohnud sha ka dohnud. Ban ïohi ïa kaei ha kiei kiei baroh kiba jylliew. Ngin pynleit jingmut ïa kane ka jingpynsngap. Ka jingduna ki kyntien bad ka jingkham pynsngap. Ngin pynsngap ïa kita kiba ngi ong ki gestures. Gestures lane ki rukom leh. Namar bun ma ngi ki briew tang 20% ngi pynpaw da ki kyntien, hynrei 80% pat da kine ki rukom bapher bapher jong ngi, da kita ki mood jong ngi lane kita ki jingsngew jong ngi, da kata ka jingleh khia ka jong ngi, ne da kata ka jingleh shitrhem ka jong ngi. Kine baroh ki dei ki kyntien kiba kren. Wat lada kim dei da ki kyntien kiba mih na shyntur. Ngi ki briew ngi kren ha ki bun rukom. Ngi kren ha ki rukom bym pynpaw ki kyntien. Ngi kren ha ki rukom kiba ym paw ha ka rukom kaba ngi dei ban ïohi. Hynrei kane listening lane kata ka jingpynsngap ka khot ïa ngi ba ngin ailad ïa lade ban ïohi. Khlem da ong kiwei ruh ngi la sngewthuh lypa. Kum ka Maria Theisotti, khlem don ba wan ong ïa ka ba kim don waiñ shuh, ka la ïohi lypa. Ka la sngewthuh ïa ka jingïaid. Khlem don kyntien ba la wan ban ong sha ka ba, oh, ki don ha kdeng ka jinglynga ka jingpisa. Ma ka ka la ïohi da ka khmat kaba lah ban ksam lyngba, bad ka la wan sha U Trai Jisu ban ong, kim don waiñ shuh. Khlem don ba ong, ym don kyntien. Hynrei ka la ïohi ka jinglynga ka jingpisa, ka la ïohi ka jingkhih lynga, ka la ïohi ïa kata ka jingsngewkut lad ka jong ki, kine baroh ki la kren sha nga. Don bun ngut ki briew kiba ym ong ei ei ïa ngi, hynrei na ki rukom leh jong ki, na ka jingrukom ïaid, ka ïaid ka ïeng jong ki ruh ngi ithuh ba ki ïaid lyngba kaei kaei kaba khia, lane kaei kaei kaba ïakoh. Ban sngap, ban listen, ka mut ban ïohi. Ngin ai ïa kane ka sap kaba U Trai Jisu u la pynlong. Baroh arngut ki la sngap, ki sngap. Ai kane ka sap ha la ki sngap. Ai kane ka sap na ngi ki sngap. Ban pynsngap. Ïa kine ki khun kim ong ei ei. Ma phi ki kmie, ïaroh bha ïa kane ka sap jinglong kynthei kaba ki khun ba dang khyllung kim ong ba ki thngan. Hynrei shisien ba ïam i khun, shisien ba ïam i khun shiteng synñia ruh, i kmie i tip beit ba ki la jhieh, lane ki donkam ban pynbujli noh ïa ka jaiñsok. Khlem kyntien, hynrei da kita baroh ka sap long kynthei ka lah ban ïohi ïa kita. Pynsngap ïa kine, pynsngap ïa ki kyntien ruh, hynrei kham bun sien pynsngap ïa kaei kaba kiwei ki ong khlem da pynpaw ïa ki kyntien. Wat sngap tang da ka shkor, pynsngap da ka dohnud, da ka bor kaba mynsiem ban ïohi ïa ki. Sdang ha la ka ïing bad ha ka imlang ka sahlang, te khlem artatien ngin ïohi ïa kiei kiei baroh na ka bynta ïa ki. Te nangta shuh shuh kane ka riewkynthei ngi ïohi ba ka la leit, ba haba U Trai Jisu u la ong ïa ka, tnga, ka phi ka ong ngam long tnga. Kumba ong, namar ka dei ka kynthei kaba la beh ïa ka jingim, ïa ka jingim. Kam dei ka briew ba sniew, ka la beh ïa ka jingim, ïa ka jingim. Hynrei na ka jingïakynduh ba U Trai Jisu ka la ïoh jingkyrmen ïa ka jingim. Ngi dang shu dep mih na une u snem 2025 ka Jubilee, haba la pynkynmaw ïa ngi ba ngi la pule biang ïa ka jingpule ba ar mynta, ba ka jingkyrmen kan ym pynbabe ïa ngi. Te kane ba la khot lyngba U Blei, u khot ïa ngi lyngba kane ka sap jinglong kynthei ban ai jingkyrmen, ban plie biang ïa ka jingim da ka jingkyrmen. Bad da ka jingkyrmen kaba ngi lah ban plie ïa lade, ban leit ban plie biang ïa kito baroh kiba don hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Kumba kane ka kynthei nong Samaria ka la leit da ka jingkyrmen ban leit pynbna biang sha ujuh u paidbah uba ka la tieng, ka la kiar sha ujuh u paidbah, ka la leit ban pynbna. Ale, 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 ka la ïakynduh ïa une u briew. Ka pyrthei ka donkam ïa kata ka khana na ngi. Nga la ïakynduh ïa une u briew. Ba ngi iwei pa iwei ki longkmie ngin don kane ka khana. Nga la ïakynduh ïa une u Blei. Nga la ïakynduh ïa une u Trai Jisu Khrist, U Blei uba ai jingim. Ka pyrthei ka ap ïa kata ka khana jong ka jingïakynduh Blei jong ngi. Ba ka jingkylla kaba mut kam dei kaei kaei, kam dei tang kata ka jingpynrung balang kiwei. Hynrei ka jingkylla kaba mut ka dei kata ka jingshah ktah ha U Blei. Kam dei ka bor briew ka jingkylla kaba mut. Ka jingkylla kaba mut kam lah ban urlong na ka daw jong ngi ki briew. Ka dei ka kam jong U Blei. Ka jingïakynduh ïa U Blei kaba ym lah khlem da kylla, kaba ym lah khlem da ai ka dohnud. Ha kine ki por jong ngi mynta, don bun ki jingsngewthuh bakla shaphang kata ka jingkylla ba mut, jingkylla niam. Hynrei na ka bynta jong ngi kiba ngeit ha une U Blei ba im ba ai jingim, ka jingkylla ba mut ka dei ka jingshah ktah ha U Blei. Don bun ngut ki khana jong ka jingim jong ngi ba ngi la wan ban tur sha ka balang, ngi la wan ban ong ha khmat U Blei ba nga kwah ïa ka baptisma na ka daw ba ngi shah ktah ha U Blei. Kane ka jingshah ktah jong ngi ha U Blei ka lah ban long ha ki rukom bapher bapher. Ka lah ban long lyngba ka jingïarap ba ngi ïoh, ka lah ban long lyngba ka ktien ba ngi ïohsngew ha ki rukom bapher bapher. U Blei u ktah ïa ka jingim jong ngi. Te ka pyrthei ka angnud ïa kane ka khubor na ngi ba ngin lah ban leit ong sha kiwei pat, nga la ïakynduh ïa une U Blei uba la ïathuh lut shaphang ka jingim jong nga. Ba ym dei tang uba la ïathuh lut ïa ka jingim jong nga, une U Blei uba la ktah ïa ka jingim jong nga. Kum ki riewkynthei, ka jingriewblei ka dei kawei na kaba ngi khlaiñ tam. Ba ngi ïohi ba kylleng sa ka pyrthei, khamtam lade ka ri Khasi, ka balang, ka jingngeit Blei, ka jingngeit ha U Blei uba im, ka la saphriang na ka daw jong ki riewkynthei. Ka bun na pdeng kine ki riewkynthei, wat hapdeng ka jingshah beiñ, shah ïeh beiñ ïa ki, da beiñ ïa ki, ba shah kyntait noh ha la ka ïing ka sem. Ngi ïohsngew ïa bun ki khana jong kito ki longkmie ha ki por mynshuwa ha ka ri Khasi jong ngi. Ba ki la shah byrngem ban shah kyntait ha ka ïing ka sem, ha ka kur ka jait. Ki la shah byrngem ban pynduh ïa ka jingïoh pateng ka jong ki, ka spah. Hynrei kim tip. Namar ba U Blei u la ktah ïa ka jingim jong ki ba kim lah lei lei, lait sa tang ban aiti ïa la ka jingim sha U Blei. Kane ka pyrthei ka ap mih lynti ïa ka khubor na ngi kiba shah ktah ha U Blei. Te kaei kane ka khot ïa ngi ban pynjylliew ïa ka jingïakynduh Blei. Pynjylliew ïa ka jingïakynduh Blei jong ngi da ka jingim jong ka jingpuson ïa ka ktien jong U Blei. Ka jingim jong ka jingduwai. Ka jingim kaba im ïa ki spah bah jong ka jingngeit. Ka jingngeit, ka jingkyrmen jong ka jingngeit. Ka jingïaishah, ka jingmap. Kine baroh ka pyrthei ka kwah ban ïohsngew. Kumno ma nga ha ka por ba nga la bitar ïano ïano, hynrei ha ka bor Blei nga kloi ban map. Ban ïathuh khana ba ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, nga la kwah ban kput ïa kiwei. Hynrei ha kata ka jingkhrang ban kput ïa kiwei, ka wan ka bor mynsiem kaba ong ïa nga, to map, to dei. Ka pyrthei ka kwah ïa kine ki jingkylla, kine ki khana jong ka jingkylla bamut. Ki khana jong ka jingkylla bamut jong ngi ki briew kiba tlot ba swai, jong ngi ki riewkynthei kiba tlot ba swai, kiba kumba long kiwei ki briew ki don ïa kata ka pop ka sang, ka jingbitar, ïa baroh ki jingtlot briew ha ngi. Hynrei na ka daw jong U Blei pat, U Blei u la leh kam phylla ha ngi. Ka pyrthei ka kwah ban ïohsngew ïa ka mynsiem jong ka jingmap, ka mynsiem jong ka jingïaishah, ka mynsiem jong ka jinglem lade. Kita ki khana kiba pynsngewtynnat bad kiba ktah ïa ka jingim briew ban phai sha U Trai Jisu Khrist. Te ynda kane ka riewkynthei ka la leit sha ki nong Samaria, ka la pynshit rhem ïa ki ba baroh ki la pdiang ïa ka jingngeit ha U Khrist. Ba kane kaba ka pyrthei ka ap, kaba ngi kren mynta shaphang kata ka jingpynbna ba thymmai ïa ka gospel babha. Ka jingpynbna biang sa shisien ïa ka gospel. Ïohi ïa ka jinglip rong jong ka gospel ha ka bynta jong ka jingim jong ngi ki briew. Briew, U Blei u khot ïa ngi, ngin pynshit rhem biang ïa lade da ka khubor babha jong u, ba ngin long atiar kum ki kynthei ban pynbna ïa kane ka khubor babha, khnang ba ka pyrthei kan ïoh jingim. Kumba kane ka riewkynthei bad ki nong Samaria baroh, na ka daw ba kane ka riewkynthei ka la ïoh mad ïa U Trai Jisu kum ka jingim jong ka, ki la kylla bamut, ba ki la shit rhem, ba ki la aiti ïa la ka jingim sha U Blei. Te kumta ruh ngi duwai ba ngi ki riewkynthei, ki longkmie, ngin lah ban pyndep ïa kane kaba ka balang ka khot ha kane ka juk mynta ban pynthymmai biang ïa ka jingïalap ïa ka gospel.